Daga jingtmu banla bante rasong bat banye itu ithau hapadeng ki parakur parajan ka sengkur umba ka briu nyautrem kalalum kalalang ya baro ki parakur umba kabala penlong haka snongkor hadam ribhoi district haka arp sau tarik ubnai leber ar hajar arpo ar. Ya kani ka jinye lumlang ki parakur laju penlong haman la ka shisin shisnam henrei hakini ki lais nam ki baladam klemla ban penlong ya kani ka jing lumlang ki parakur kaban nadu usnam ar hajar khat khandai hadu ar hajar ar phuwei klem yo ban penlong ya kani ka jinye lumlang ya ki parakur kaba kani ka jing khanglat ka dei na ka daw ka jingwan lingshap ka khlam covid khat khandai ha ka jilla bar ha ka rihi baro ka wei. Hagane ka sngi la ya thir ya thain pha ka bay dei kumno ban pen klain shushu ya ka kur ka jain bat nakaliang ki kini ki kime ki la airu ki kentin sneng kentin kraw ya ki khon samla jong ka kur hi baro ka wei. Hagane ka sngi la yo ru ban pen skem mi ki nong kit kam bathma jong ka sengkur naka benta ka samoy jong usnam ar hajar ar pho ar hadu usnam ar hajar ar pho saw kaba on yalam ya kane ka sengkur dau ba jues umba kumu presiden harangkat bat ki wei ki nong yalam bat ki dekhwat ki bala sha pen skem hagane ka sngi. Hagane ka ju ka sngi la pen light ru ka kot history jong ka kur umba kaba la tho syapang ki katu katni ki history jong ka jingsdang jong ka kur. Ban pelak pai ba ya kini ka history kur umba ke jongi adien bangi la pelak ha kini ka jialang la kerpat ba ki longkini ki hiu ki jongi bakini thet ya kini ka history aga dor san pau tengka kawai kinang bakin tip ya ka nongrim jong ka kur umba balengi poi perkhat ban le kumni pagi sini di Islam ki bala lekno ladangi persyang banuat ya ki history kur ke jogi nangno ki umba ki mi uwei ukunyi uya tu da kumwei uwei ukunyi uya tu da kumwei don ubong baki umba ki mi na jantia don ubong baki umba ki mi na pok kerbi don ubong ru ki umba ki bami na asap agata gerpo kayo clear na way ulong kini ang way pa te kumta ta ka way ki jingmot nang bangin yo ya ka history ka babay baparo ka kur umba hapo ka bri unyautra kan tip ya la ka jong ka nongrim nangno kami bakumno ka roy kumta ya lengkot ban penmi ta ki history kur nga kumu presiden jong ka kur nga pelak pa ba ya ka ni ka history kur na ka benta ka jing ya tip lang ka jongi ya ka tenrai jong ka kur ka jongi pat kani kan long ka nongrim jong ka kur umba la syai la sisgi pat ki pateng ki panwan kinyo pantip nangno kimi bat kumno ki roy ka kapor jong ka dorbar kur umba pelun mapok ka bri umnyotra na IP yang kena ketam como presiden bertemu tapi ubah jual ubah kalau way nak kilogi apa kekur ubah ini tapi siapa yang kena kelengkar como presiden dari alam ia kekur kejongi hati ni ketem jong dengan arah apa adu apa play dan kekur itu play kekur yang kekur baru kawai Kurba dalam nakamatok yang arjar aku maju arjar aku sal. Baga pauru ya kecil sngeu burom. Ya gilong kini jungi. Di mahe di maden di mari. Bak kunjuru ya di men di para di jonga. Di siu di persa di jonga. Nak benta ya ka kila bensyat ya nga bensiam ya ka ka benta ban yalang ya ka ku nak ta kalawai ka pateng jong ka pur kumno kan yang hala ka jong kanurin daun ba ka dia keli ka posa ka dia chenya iwei hadi iwei hadu unit di primary unit ki jongi
lani ki sinong ki thau ki jong kata ka de ka bangila bangya telun te sibon ki jing ya khuyum te tong yang kampaduna ya ka jing khuyum me ka punsin kawan ni na usaitan te tong yang penduk ya ka jing khuyum kat bala ni ya senia ta benta kabakwa ban kentu le ban islok lang ini pun gi para do para senam gi para pur le bajong dan sini jadi halon jong kawai ka jima ka bangalem i kabadon apo ka pur ka jagi ban adiweru tidak kur kibudon apo dari kasih jajia geduni bat kata gede kini gi benta kibudon senesman ibangi i baro gelumpi gidon hamne iba siemi gijing kini ban pentelun dia ikam jong kur dan dia berpeniat ban singsa kadar dia dekam dei kampur ka jong kata ka kapangong bang i bakadon ke jimma kapak klau bahana kamanta ilong ni kiri kiri talong bakador bat kaburom jong kini hakani ka juk kemudian mata kalas dangam bat sedang duno jadi kata benta ke bangkwa banyak lok lengkot ban pasalam ban ketulam yang ni baru kau nak duki paralong ni bat ki kium ibre ki kor ni thai ki jongi hakani ka juk kemudian mata ngilan ni isisya bakador bat kaburong jong pi kala nang sedang du bas dang ngamno sia ka bangin nula syubani ka historikul kali badon kam hado kata lale ya ka ku bagalong kumto ere sote banai kurong ya di dalam leti ke joki ba mangir ku ki ikon ki initiatif ya ka e ga balaya lam sakma ba kunjuro ban kam yang siso lese la IT hau presiden bertumai kumlo benang kampan bah siso kum bergertin ha ka Bible ka ong bau try siso pres wan asla pake om bau wan penduk pendam ya kariti kedustur om bau wan penduk pendam ya kapur gajah dan wan asla pake wan berpenjanai ban penjanai kumlo kapur gajah kalong ham penjanai siso lamba jadi kai do try siso pres ham penjanai siso ya kalong preman pre tengis kam bagi ni kino yang lam do kapur gajah ke doki nadu iba morning to glory iba address kendum iba simti habagi simti ya ke alam jong jelo kini kini ya le kan sana kan penjanai na kawin Islam